Hallelujah, nyanyo U Trai ngila bani mynsiem bani kendo lang ringkat barfi. Compare ko ke jaga fidan. Ka jingda ringkat U Trai ka dan ko ke jaga. Ngadan ke khubor ke bani slok kendiat. Kaei ka ba saiñdur ya ke jim ke jong U Timothi. U Blei ka ban saiñdur ya ke jingim ke jonga bat jupi. Na ke jingim ke jing Timothi ngini pet. Kumno la saiñdur U Timothi. Bakane kanderu ke khubor kumno ban saiñdur ke jingim ke jonga bat jupi. Kumno ban saiñdur ki khun ki kti ke jonga bat jupi. Kabaningkong Kaei ka bala saiñdur ke jim jong Timothi kabaningkong kade ka longïing ka riewblei ka one ka godly family. Deling ba jong kade ka longïing ka riewblei la saiñdur ye ka jingim ka jong U Timothi. Pa jong Timothi udu Greek. Kmie kade ke Jew kade ka tip U Blei ka kmie Jew ka Lois kade ke briew ka riewblei. Ba Timothi nadu dang khna ulayo jikai ne ka kmie Jew ka Lois. Bat na ka U Trai ju ka Ïuniki. Bat ula he ula sana kade ka atmosphere. Ba upol u thoshi Timothi wang nadu dang khlong nadu dang khna melatip e ka jingtho ba khot ka ba pan pasta ene shika jingpen U Timothi la hikai la potenenti da ka kmie da ka U Trai ha ka lenti ka U Blei ban itho ban tip e ka tien U Trai ban itho U Blei ban dakani ka jing hikai ka jing potenenti U Timothi u lat e ka lenti ban shem U nong pen la hikai hallelujah anyo U Blei ki dan ki longïing U Blei anyo U Blei be ki dan ki longpa ki be alam ki yeng ki hikai ka tien U Blei ki long kmie ki mei kiba yetho kiba hikai kiba yetho ki jinja ka Bible ban aji sleng jing hikai negating kiba kerkhu kerdo ki khon ki kti joki ba ka longïing ka riewblei ka ban saiñdur ka lawai ka la thaji ki khon ki kti hallelujah ka baar kai ka saiñdur ka jim jong Timothi ka godly association kata ka jinya kendo ka je chamber ki briew ki riewblei ki shekr blei U Timothi udana la shinanga listra ula yo ka jiya slok ka jiya mynsiem ki prabang hane ka balang ka longïing ka U Blei ka godly association ka yeng ka U Trai ka ban saiñdur ki khon ki kti janga ba jopi ka ban saiñdur ki samla ka ban saiñdur ya ki bangai ka longïing ka U Trai U Blei ka ban saiñdur ban shnadur ban penandur ya ka jimji ya ka jingim jobi ban pynpoi fisha ka destiny ka thong ka bala bu da U Trai hallelujah U Timothi la saiñdur ka godly association hadien arsnem upol ye kendo Timothi ula sana ke jengek du sendran balai jishania yauni upol la iman baniaram yalam ringkar beru shekri upa shekorin upa Filipi upa kaleng ke jaga wi kendo bagi bonja ki bangai bagi babon ki shekri jublai lanang saiñdur shishu U Timothi bat khandu upoi she Ephesus bat sharai ban pe ka balang hantu hallelujah lanang saiñdur shishu U Timothi ban poi she ka destiny ka thong bal abu U Trai sakabala ke ba saiñdur U Timothi ka godly passion ka jingpluh mynsiem ka budan U Timothi upol wang sti ba aju wang tenro ka jing ai ka jong Blei ka budan hame ba walendat ka jing ai ka jong Blei ka budan hapo U Timothi udan ka jing ai hapo jo kadang ka potential kadang ka anointing kadang ka gifting ka jing ai ka babon U Timothi na ka banang dan hapo ka potential ka jingla ka banang Blei hapo ka dan ka potential kalau ka musembai hapo bi release usembai jong ka jingla ka bapidan release your potential to the maximum shadow kata ka jing pelai lut pura bet usembai shakri say ka badan hapo jong U Timothi udan ka godly passion ba ula release ye ka passion ka jingpluh mynsiem kata ka gifting ka budan kata ka jing ai ka potential ka budan hakiba bon ki jaga karan ka klimat ka por ka budan Ephesus urit mynsiem jain dalai jain ka ki briew jong Blei polo bala mentor bala saiñdur bala potenenti uno mynsiem polo wadan det ka jing ai ka bada me tendro ka jing ai jong Blei penmeding ka jing ai Shakri, hallelujah. Haka jing penkhi ka jong mynsiem khot jong Blei. Maran manong haire ka singi, haire ka por, U Trai khot. Jenga barbi. Bangin poi ka destiny. Kumno ngin poi ka destiny ka thong bala U Blei. Ka godly family ka long badan kam.
Tungin pulang ke longïing jika longïing U Blei ban saiñdur ke lawai la thai kit khot jika ye kaba ka godly association ha ka longïing U Trai ka balan ka jikendu prabangai prabe sekri ka U Trai kan saiñdur ka nar ka shoot ya ka nar ong unang thok ta proba bat kunju ulok usut ulok ka jika ai mesti berslo ka jikendu ban te ban slok kan saiñdur ke lawai ka la thai ji ban khado ka godly passion ka jingpluh mesti udan hapo jongki jonga kani ka pynpoi ka destiny what believe no ka ding tenru ka jonga U Blei ger khu yevi ngager khu ki ba crowd thma ken jaban pynpoi fi shaga thong bala bo U Trai ka Jesus amen.